Ka kenhun ka bajushim kia bha ha ka baide bat ka jingi le kai sports baper hari Ribhoy district ka balatip kum ka RBDSA lane ka Ribhoy district sports association hne ka sngi la panlong ya ka jingi kendu ka bakerpang ya ki khon samla jong district ki bandet yeshim banta sha ka Lampung Meghalaya games ka ban sedang nadu ka khatsan tarik hadu arpol tarik ukulal ngkot 8000 arposau hatura hari dum garo kini ka jingi kendu jong ki nong ilam ka RBDSA ya kini ki khon samla jong ka district Ribhoy kalong ku majing ai mansim ya ki rengkat bat ka sneng ka karau ha ka bawa Matthew Makdo ulah sekhilang ha kini ka sngi rengkat bat ka jingkren kum ka sneng ka karau bat ka kitbok kit riang da ka khmi lanti ba ha ka jingon phai jong kini ki samla ka district Ribhoy kinwan phai rengkat ki takma jong ki jingjob ha ki jing ilekai ba pher ka ban penkrau ya ka nam jong ka district Ribhoy nalor ba Matthew Makdo beri orang ba shenong paham lapong paham sotri kumukong san hagini kesingi le dan langru kinong ilam jong ka RBDSA kentup nadu presiden uba RB Shadam lempat kiwe ngajak barok kidi Kristan dai ngide ki Kristan te ngatrai haba ngilong Kristan ngi donru kata ka responsibility lane kata ka jing bensyat hangi namar bengi ngilong ki khon ki jong blai ta bengi long ki khon ki jong blai ru ngihap iban pen i kata ka jing kadur khmat ka jongi hakmat ki waipat bangilong kita ki Kristan te habanga ong kumta ka jing mut ka jonga hangni ka long ba pihap ban pen i ka jing long ka babha ka jong pi hakmat ki waipat kumbala ong dai i senior president jong ka RBDSA ba nakaliang jong ka Meghalaya game ka bab ki organizer ki labu ya ki kendon na ka benta jong pi kumno ba pinle hakatika haba pi participate hakatika Meghalaya game tika wei ka banga kerpat ya pi kalong ka disiplin haba ngimi nang ni ngide ban mi rengkat bat ka disiplin haba ong disiplin ka bamut ba pin pen i ya ka jinglong ka babha ka jokpi hakmat ki wei pat penpau ya ka buram jong ka district ka jongi bat ka ei ka bangayo i hakisnam ki pamenshwa nadu kisnam ki pamenshwa ba ka district ka jongi ka ju penpau la ni ka ju ino ya ka nuksa ka babha na ka mentaki waipat te piru ki banlet elek kai la bat participate ikani ka Meghalaya game pide pen pau ya ka di ka ju ka disiplin ka ba ki longshwa ki manshwa ki labo bat ki layalam te ka baar ka long ba andang ila poi hatura kin bun ki jing penshoy le se ki bun jing penshoy bat ki jing penshoy le se ka la ban long ha kanu ka benta ngim tem ten rai pin sai kendo ya kum kita ten rai yang scam kum ki samla ki badon ke jingket kle na ka benta ka lawai bat scam halade ya ka akor ka buram ba pipen i syaki wai ba pilong ki player na ka Ribhoy district dengan get scam ba leng ba ka jing sim benta ka jong pi pinwan ra ya ka nam ka buram tang ka jing job ten rai ka disiplin ka akor ka buram bat kum juro ya ka ba pin lang wan ra shushu ya ka aka ka ba itanatam na kani ka district ka jongi te sikantin arkantin ha ka bayday pat kani ka Meghalaya game ngasko ban ai kublay ya ka sarkar Meghalaya ka balasim ya kani ka sinjam ban penlong ya kani ka Meghalaya game bat nganget scam baleng ba ka jing penlong ya kani ka Meghalaya game kin select ro iki player ki babit na ki babit tam na preng jong pi nganget scam ba ki player na Ribhoy kini yo bantah ha kata ka kita ki benta ka ba pinlong ki babit tam na ka state ka jongi bat pinyo ro ban represent na ka state jongi la ka long ha ka national game la ni hakino kino rinsan te kata ka dei ka wei tenrai ka ei ka ba nakaliang ka jonga ngasngo diaw ba ngajupan pau hiro ya kane ba ka state ka jongi ka dunah ki ba pun ki liang pat ha ka baidei pat ka infrastructure te ki bun bah ki chief guest lane ki minister lane ki ru he ki rodon buram ki bon yesim menta ban long kum ki ban play ya ka football lane ki athletics lane ki no ki judge games ki juang i kan ikantin ba ki player Ribhoy de ki bolong fit bah ha ka met ka phat la ka long ki ka kom long ka structure jong ka met ka jong ki ka long fit bah ha ka ban yele ya ka ki game ki ba per bat ngam artatin hiru ba ka district jongi ka jupan mi ya ki player ki ba kensai na ki ba kensai tam ki ban mi khmat na ka state ka jongi henry la dangi pej pat ka infrastructure ka badan ha ka state ka jongi ngini yo i ba ngimpat kot lane ban ngimpat la ban ya kot bat ki wei pat ki district la ka long ha ka artificial turf ro na try ka wei rong ngimpat don
ten rekat baki we ki district pat don ki bladon artli don ki bladon lightly lakum nom no ki don ka we ten rek besusi kalong bangi hapo dari buah district ngimpat don tang ka we ka artificial turf ro ya ka ban long fit ban penlong ki tournament ki ba itnat lene ki ba khambiang but ka we pat ka bangai i kalong bala kalong pat haka athletics ro ngimpat don ki madan ki ba biang na ka banta ki players ki jongi bat ka balai kalong ba lese kalong ka jingken turu na kaliang jonga bat lese na kaliang juga RBDSA hero bangin kentu ka sarkar bakin bo ya kenja hostel na ka banta ki players ki jongi kenang baladadon kanu ka game hapo Riboy district ngila ban penenkam ya ka te kata kalong ka jingken tu lese na kaliang ka jonga ya ka sarkar hi bat kumjur ka kentu ki orang ba jong ka RBDSA bakin ya pul lanekin ya watlat walanti banikan bat ka sarkar bak kandon lakum nomno ka way ka artificial turf bat ka kenja hostel hapo ka district ka jongi te sachisen nga skoban ai kublay